Ka jingpule na ka kitab usira kalanong kapasaw-pusaw karkod iway, bat shipo hadu katsan. Tu minta ngin yero ya kibriu kibadon nam, bat ya kikpa temen jongki ter shiter. Henry ladon kibriu kibadab da ka jingsmosi, bat ya kikam bahok jongki ompat klen. Kaspa kapo kansa bat kikun jongki, bat ka jingyo pateng kan hiar, shala kikun kiksiu. Kikun kiksiu jongki, ki bat triang, ya ki jutang bat kumju ru, kikun jongki namar jongki. Ki pateng jongki kine shi junom, bat keburam jongki kan omlem. Ya ki medyap jongki latep ha kejingsu, bat kekerteng jongki ka im pateng la pateng. Ki jait bin riu kin pen bena ya kejingsta jongki, bat ki jingye lang kin ai jingye ro yeki. Ktien jong utrai. Kasam shispa lai puar kad khod khatway, khat lai hadu khat saw bat khat hinyo hadu khat pra. Utrai ulakular ha udabed, bat om kila na kata. Ha way na ki kun jong pi, an sa ai ya ka khet jong pi. Utrai ulajit ya ka ziyon, ulakwa bakan long kajaka shong jongu. Kane kajaka shong jonga junom, hang ne ngan shong kumba ngalakwa. Hang da ngan pen mi uselung ubaklan ya udaben, ngan ai unong mi teng ya ubalas le jonga. Ya kinong shun jongu, ngan pen kop da ka le ran, Henry halor jongu kapang snyat jonga kan pernai. Ka gospel kat kum Matthew bukhud kalanong kabakat lai, kadukhat khat Henryu hadu khat hinyo. Maphi te kat no pidon bob, ki khmat jong pi, ki yo i, ki skor jong pi, ki yo smo. Token mau ya kane. Bun kinong yithu lupa, bat bun ki briu u Blei, ki lakwa dik ban yo i, ya kata kabaphi yo i, Henry kim yo. Neban yo smo ya kata kabaphi yo smo, Henry kim shem yo. Ka gospel jong utrai.